Kajingon ka ayom yur ka wanra ikse ka yai ka yang hak Surok ba National Highway Saupau Shlong Pynursla Dauki lemar ka don kajing penhe kebenta jeng Surok narum mai lengkot ter hadu walangkat kadai ka kam kim ha mensyua bat ka bajelew ki riet ki rany bun sen ki mau ka kendau ka hap ka tua ka pos lap khamtam menta ba company ka dang ti ka Surok hak ba ki mau ka kendau ki syong senjol dang hanin ka sengi ka protarik jemang aja pesan ka kendau ka tua bum ha khoir hajan galat pan se sinong mau khap koi kali ru ka sya selat au mau bahap kat ba kadang ya ha Surok kadon ru ki jing hap ki mau ba ka kendau syua ban poi hak sinong pomlum ka benta nak thany rengan syadu mauli ka khams ir bha namar ba ka jing ti Surok ka company ka pensyong senjol ki mau ki bala ban hap ha jur slap ka jing tap lo barben kanang penseir ki kali namar ba wat kading kali ru kamla ban ksam yaw lo khamtam ha ka po menmit kumta ki breu ki de ban hostel ba kam Phikir ha ba ki ya chi ke thany ha ka po slap onala dep ban sna ini Surok tu lening klempep kan pensuk bat pen aram hai kali kawan jadi pajba sya ke thany